Khublei shibun ïa phi paralok baroh ba ju peit kyrshan ïa kane ka channel Mawbynna. Te paralok baroh, mynta nga wanrah sha phi ban pyntip sha phi ïa kane kawei noh ka notice khwai dohkha lane ka jingïakob khwai khabam kaba best bha haduh katta katta hapoh Nongkasen Pung jong i Babu Thon. Ha kaba ki prize long kiba rit, ka bai rung ruh kaba rit. Te to ngin ïa sngap, te katba dang sngap ba ngan pule sha phi ïa kane ka notice khwai dohkha, te sa peit ïa kane ka video kaba nga pyni ïa phi, dei kane ka video theh dohkha ha kane ka pung ba la dep theh mynnin ka sngi 14 tarik ha kane ka pung. Te kine ki dohkha ki long kiba heh bha, te sngewbha sa wan ban khwai ha katei ka tarik kaba ngan sa pule ïa phi, ka 23 tarik bnai ba 3, 2024. Te to sngap bha ïa kane ka notice ba ngan pyntip sha phi bad sa peit ïa kane ka video theh dohkha haduh da kut. Te ïa wan, ïa wan, ïa wan sha ka jingïakob khwai khabam lane ka jingkhwai khabam ba la pynïaid da i Bah Nah Jim Marthong. Ka jaka ka dei ha Nongkasen Pung i Babu Thon. Ka tarik kan dei ha ka 23 tarik bnai ba 3, 2024. Bad ka por sdang khwai ka long 9 baje mynstep haduh 3 baje janmiet. Te ka prize kaba nyngkong phin ïoh 30,000, kaba ar 15,000, kaba lai 10,000, kaba saw 10,000, kaba san 10,000. Te ka bai rung ka long tang, lane ka bai ka dor tiket ka long tang 500 tyngka shi ryngwiang uwei u khwai. Te to ngin ïa sngap bha, ngan pule biang sha phi ïa kane ka prize ha kaba ka bai tiket ka long 500 tyngka. Te kaba nyngkong phin ïoh 30,000, kaba ar 15,000, kaba lai 10,000, kaba saw 10,000, kaba san 10,000. Te ki consolation prize ki long kiba hit bad kiba best bha haduh katta katta. To ngin ïa sngap bha ba ngan pule sha phi. Ka consolation prize A, kaba nyngkong phin ïoh 5,000, kaba ar ruh 5,000, kaba lai ruh 5,000, kaba saw ruh 5,000 bad kaba san ruh 5,000. Ka mut ka consolation prize group A phin ïoh haduh san tylli ki 5,000. Ka consolation prize group B phin ïoh haduh 10 tylli mar 2,500 tyngka. Ka consolation prize group C 10 tylli phin ïoh mar 1,500 tyngka. Bad ka consolation prize group D phin ïoh haduh 20 tylli mar 1,000 tyngka. Te ki consolation prize ki don haduh saw tylli ki group, group A, group B, group C, group D. Ha kaba ka group A 5,000, ka group B 2,500, ka group C 1,500, ka group D 1,000. Te kine ki dei ki prize na ka bynta i Bah Nah Jim in ai ïa phi ha katei ka sngi 23 tarik bnai ba 3, 2024 na ka bynta kane ka jingkhwai khabam. Te 500 tyngka phin ïoh ei ïa kane ka 30,000. Te sngewbha paralok ruh wan baroh, sngewbha wan ha katei ka sngi 23 tarik hapoh Nongkasen ha pung jong i Babu Thon. Te ha katei ka sngi yn don ruh ka lucky draw. Te yn pynïalehkai ha katei ka sngi, yn rai da ki nongpynïaid da kaei kin pynïalehkai ïa kane ka lucky draw. Te nalor ki dohkha rim ba bun, yn theh dohkha thymmai biang 2 kwintal shiteng ha ka 14 tarik bnai ba 3, 2024. Hangne la thoh 15 tarik hynrei ba la poi kloi ki dohkha, te ki la theh lypa naduh mynnin ka 14 tarik. Te wat sngew ei ïa kine namar ba ka long kajuh hi, theh naduh mynnin 14 tarik ruh ka long kajuh hi, ha kaba ki la dep theh haduh 2 kwintal shiteng. Te yn shim jingthew ïa baroh ki jait dohkha, lait noh ka silver carp, ym shah ban bsa jingbam kat bym pat dei ka por khwai. Te ki paralok kiba kwah ban tip kham sngewbha phone na kine ki nombar, 985618975. 985618975. Te paralok baroh sa peit ïa kane ka video theh dohkha da ki nongpynïaid ha kane ka pung Babu Thon ha Nongkasen, West Khasi Hills District. Ka Nongkasen ka la hap mynta hapoh Eastern West Khasi Hills District, Meghalaya. Te sa wan khnang ha katei ka sngi 23 tarik bnai ba 3, 2024. Hapoh Nongkasen, por sdang khwai ka long 9 baje mynstep haduh 3 baje janmiet. Te 500 tyngka phin ïoh rah ei ïa kane ka 30,000. Te sa wan khnang paralok ruh wan kiba don ha kane ka thaiñ baroh sawdong jong ka West Khasi Hills District bad Eastern West Khasi Hills District. Tang kane, khublei shibun, te sa peit ïa kane ka video theh dohkha haduh da kut, khublei shibun. Ka chap, ka chap. Ka chap. Wah, ma ka ba la di dia. Ma ka ba la di. Mama. Ka chap la, ap dia hai da ye kchu phi. Ma kan namar kchu kchu ne mo duna re sa 20 kilo. Dene ya 10 kchu, 15 kchu en dia. Toch, sur chidur. Hato, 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 hato. Sur chidur bai jo. Kha ba heh, ba heh. Tom ngi pat ereng se chap. Chap re ko kharang kawan. Khar ke, khar. Tani mi sakhi theh doh ni. ka prize. Oi. To la 2 kilo. Lo. Theh, theh, theh. Theh, bai, theh dok ham ta sngi. Oh, ji oi. La dep ne ka kba. Kba, kba, bai. Dohkha da ki wan bai, 1 kilo haneng bai. Wat da prize khon, wat dohkha da theh mynta. Bai, kane lai. First prize. Hello, ma heh. Bu dia ti bai. 1 kilo bai. 1 kilo haneng bai. Lo haneng bai, dohkha da. Spah, kilo spah. Kilo spah. Kilo. Them are le sa chap. Kilo. Som re mau. Tai. No sen. Ena kali la, no sen. Ka dohkha. Ti 20 katno se? 23. 23. 500. 30,000 em 500 prize. Ni tu lah.